Ka North Eastern Hill University ne hu haka khandai tarek kala ong baka jingmi jong ka jinga kan at hapadeng ki samla puli ki basyong hapo ka hostel ka balajia ha ka mit khat pratarek nailur kamdon setia kano ka jinga de halor ki mat jong ka jinga kan at jai bin riu. Nakaliang usamla Easterson Sotun ubadai Vice President Jong Kanehusu hawakren Shakilat Pathai Kubor hakasngi baar hadin kajiya kando ya Vice Chancellor ulayat ho bakadai tang nakadaw kajiya kaja para samla kule basa hostel barkam syamla don kano kajiya klumar Henry Day Kibriyo kibawan nabar ulayat huru bagine Kibriyo kibawan nabar kanehu campus kilataru ya ka registration batho iki number plate jong ki kali bat arshaka kibarung syapo Ulaya turu bayala de ulai syasyo ha kita kibreu kat ba udang persyang bantem ya kate gaji ya kaja. Na kaliang kani ke union kala dawa na UVC banbu kinong pahara haki hostel badru ban penshitom ya ki badon kiti. Na kaliang vice chancellor kanehu u professor PS Shukla ulakhot ya kajiya lang ke bakirki banyakren halor kani ke jingja ha kajiya don lang u registra udin u bakmi ya kabha kamiat jong ki samla puli uhe katanat pahra bat u warden jong ka hostel number khat khandai kajing temu jong kani ka jingalang kalong banyamir jemut halor kani ka jingja bat ban penti kena ban syem yakilat jing penshitom kat kum ki kendan an jong ka university ong UPRO kanehu Dr Davidson Pengrop ha ukurwa Jingja menin ki bun ki balak mensau ka exact number timla man batai mon ki bun ki balak mensau ki kali bajulor kat bangi kayit hostel artli lightly te ki bike ki dan balak julor te ki ini ki tiar tar hostel balak julor te kini ki jing julor ngani thu pi da ki khna ni hu yam kim num nut mata khna bal anang bal start pimut nut man le ti kam kani kadi kajing wan ki bri banabar Hapo University. Tekan kajingle ajung kini ro kala long ka penting smith kan kena ba dona hostel. Kani ka isu kumba ini bakin stu ki pagba bakamde ka communal issue kadi ki isu hapreng gajing bamestu para khnai. Te perkat wat u ini wat u brio jong ladir nang niu dang syasyo. Te umde tang niru ki dang don ki wikiwe ki ba syasyo menen. Te halor kajing syom meeting badu VC ngila ini ngila ya rai ba kandi mandon ka disciplinary action ka bakam shushu ti namar ba bunsin kat baja kini kicing jam ki beri menabar kiwan mata ki beri menabar kinle dakabor kim salia kin wonra ter taru kim salia ki syong sir pat ki kena ba po kin tagrang ngindum ailat kani kani kicing ja kani man kun hangni minta ti kani bangi push ya ka administration bakan sim daka disciplinary action persya ini ki beri ki bakot ini ki na menapo ki bakot ini beri berapa kajingwan ka jong hani kay nim don problem si ya kajing show hapring kina amar kanja be mere kajingwan ka jong hangni be kade be pa nikwa ba kani kan stop no namar ba kani kam de show tang mata usnem man usnem khsija te mentale ndi shoot tang baja tang prakhna what the vice president ru ke show te nata UDSW ru ke kenjan te nata si kali nata se ka tika baki record kali barung ru ketar te ngim kwa kan kumi ni jingja te na kaliang ka jungi ke union be push ting e administration ba ka disciplinary committee kan ship action ni kena namar na kaliang ka jong vice president ru ladon ni tang jing kena ki bakta akti umnen te ni trailang ba administration bangin ya wanra discipline hani ha compose kini hu but na kira kiti menen ru ba ka administration kan shim action tangkata ngim wan hani ban ba kandi kita ka bangin don kita ka jinge pair ja ndri bangin da ni kedup ini no ke jingwan ka jongi hani be ke ban syong singan khna puli hani Iwan hane ban wat jing nang jing start. Ndai bang iwan hane bangin peni mono baklan bor mono batalat bor. Kumba hakper la dadon sibun cai ki senteu. Hakper ke internet. Teka university ki bun ki khna ki bawan na ki wei ru na ki wei ki jalla wat para khasiru ki dan bawan na west ki dan bawan na jawai ki boper te haprang ki khna kum kini am lada don ke jing bom istu jumut wan keren mar persya ya penbaik kan no hikai udan wardan udan kiskorti gidan mangirung gidan kane de ban solve te kam de ka jaka ba ong in shuye sho shudat kane kam de re ka jaka
ka caka kasurok congki riukai kane kadai caka congki khna pule cong ka Central University ombo baro ki khna ki balaj naka college ki banyo kalat ban pule ha Central University ombo baro ya kata official office thoba henrai lada ha ka Central University kanja si ja kumne kalong ka basausi baga jela jong ila kadan tanggawe Central University ka State University kamdan te shaing lai lada ka hiar si ka hiar kane namar kum gini gi news kumbang la ekran lada kimi si kimi hakot khubor automatic ka ranking jong university ka hiar lada ka hiar ka ranking jong university mano bodo nang mangi ki bodo nang mangi ki trairi tramulok ngindo nang ya kata lada ngimyo ban pulih ne shaing lai ombo baro kila ban lai Delhi ombo baro kila ban lai Bangalore henrai ba ki babun ki kwa ban wan hane hapa nehu te ka jingkar pa chunga kalong ba ngimbong re ki briu banabar ma katak kentin henrai ki riu kai ki banabar chong ki bamde ki khna pule hane ki riu kai bar kitu ki khna ki ba hane ru lada ki yele kum kitu kidai ki riu kai ma tangba kum ga jingkar jongi kumal ne kumba mene kalau ba kabun ke jingwan banabar namar kumba ngilaong ba kala jingtar ya kot kaladan hindrengi kerpat kanyi ba basobha kane ga dega cakap pule kaying mane kabaar ka jongi khna kaying kabaar ka jongi khna kina kai kimi kpa baar jongi ngi de sipara lo dhane sipara kasnam jongi bar kalau ga basaw tengi de ban ya em sipara ngi de ban sutanat kai tangat tai kuliswa